Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka LS Imle production bat ganang kiyo shaprang MPCS kala penong gajing ajing hikai ban thanjan bat thir ksai yaki long me bat ki samla kabla long hakashnong quinain nong ladau riboh district kabla long hak pratrik menta ubnai hagni gesile don lang kakong Deni Taryang district handloom officer ba Lancius Imle producer ka LS Imle production ba Arkar mau plang na ganang kiyo shaprang MPCS bat kilong me ka bayo ajing hikai. Ya, ring lại. Vung này. Hồi diêm lại các bạn. Viêm. Lingkong telan siya untuk Telan sa song. Terlihat tu saya kedua. again sakrum gini ripsai hatu pasnat. Jari. Dijaj di bawah pagi nanti. Disebut madam ni kapur bakoder ke jungpi kejiwan jungpi kadang ai mesin kamtam ye kilong kumi ki dan ki samla kentai namar ba kejingwan mo marbangi kadi ke first time jungi hangni apo hani ki area jungi matulong kum kini ki program pak judan mo te kadang madam ni ka pelong kana ini program kejing mut hi ka kai kejing temu hi kejonga bat kejing hi kendo ba ikong bindas ba kunjo ba iba han mo plang kalong ba nga last time hi nga kwa mo tong ba ngamla beli e maroi le ke jing yo i jonga ke jing kwa ka jonga kalong ba kilong kemi jongi ha kini kidong kithan jungi kamtam kini ki highway mo kim ngempat ju i ba kindong kini ki banta ban simi kini ki banta ban thanjan namal ba ki ba thanjan hi kidan be sekwi pati area ba kamjangai na ki national highway so ba kisnong kidan ha kam paji na ka sulak ba mo andai ke bat ba niyo iba ting hakani ka tothai ba kudu kam kudu jam mo ibun kilong kami ki samla kala prep school kiong ki od bam dan kam dan jam te ke ba nga ngai i kalong ba kani ka de kawe kalan ban pelong ki bakila ban yang ha la ki chong ki kejat bakila ban seng ki kam ki jam ki chong ki te ban pelong ki ka kumdo ban pelong ki kata ka kam nilai song bat di kong bindas mai lai mesin nga bai la ong nga ba baba ya be sakman gindon lang bat ki gin pelong ya kini ki area jong kini ki snong pada majan ba kini ki snong jongi gin pelong da training bat ki badan jing temu badan jing mot ki bakwa ban yang hala ki jong ki kejat te kin suan ha kani ka training ki jongi nang ba kinang kumdo ban thanjan ban tilksai la ne bande kumdo ki kam kawai de bakadika kam thanjan tina hal bede bakata te madam ngisa kwa ngisa kwa sipi bakin poi akan ka sini ba bakin batai lam ki egi jing mentai kam tam ki ni ki talak jungi ki ba kim siang ba nale jungi ginang long ba 0% ni patte bi ai mo te ni kwa madam nale jungi bakin batai lam pensai lam ki e ki jing mentai bat ki e ki kam bat kumnu nila ban em la ni ban le ha bede bakadika kam thanjan te tang kita hi ki jing temu ke jongi te ikwa ai ki madam batin batai la mingi
de session ngai pedang ngai kli pi kunju ngai pedang subhari ya i ba kan moplang kunju ya ka team hi pada kawai jong ka nakiu soplang society i telok buan namdan kalau i para jong kombindas kai i telok jumi mat kunju i kini long kami ki bawan nami na po snang mat kunju na kini ki majan snang mo ki balaiwan lang be subun ngai pedang subhai pi we ba ngai kelban ke jingwan jong pi kanam long sab ai ne le no ai akan kasngi nakelman ba ke jingwan ke jong pi akan kasngi kesayo apat ke jingwan trai ba kesayo ha ke jing batai jing madam bat kunju tu hadian kani ngi sedan patka di training bagi sabu kisni mo man kasni te ngi sai pembe sibet kono baji kenang ba ngi sai discuss lamat ki kinu kapor ba ki hamsngo long free kapor ngi sai pembe lang sibet dalawai ke di program te tang ni ketien ngai play ki we ini iba kama klang nan kapde I yaine ibalong I para jong I kongbendas bat lang baro khat kini ki trainees ki bedan hangani ko puan mo ti ngadap la jeng keman ka bakraw ban yo asngo ba kandan ka training hangni ha kuinain namar ba kombo ang iba ba simni yong ba njudan ndan long tanjan nang takadang ngi yemju tepi kini ki highway komo pi ang pi kini ki zakaki queen nine kat ki bangi ya den ti na nga sa asushlong nga tradition po ti yemju tep nama bala dengi kwa bani wa ki nong tanjan jingi ngihap yarung sapo be sapo ada kan long bet na marnga sa te sa kaman sa ka umni hapa umning blog nata den nagani ko umsning pade kidon sakite ki mahoti nang tu ter sate na mahoti ter sate sakman kidon ki long khanjan jongi bat phinam la ban mo don ba ki penmi ya ki jan ki ba itana ba bat ki ba koridor ba ki bangi baro ngem realize ngem poiken mauti ba ki jan ki ba koridor pet kum kini kilong ki ba yat yo ba haka yo amta haka ni ka yo jongi lese haka ri ga jongi le shikini ki thang ki jongi le kiri ki baram yem la ban afford eki nama kini kiri ki jan rindia tie ki ba mi no tu khnyang rindia nga thai phiet tip am tu khnyang rindia ki mi na ki tu na sok khnyang jong tu tie ki dei ru uniuk sai rindia ru ude natural ude ba de bala ai kerpang blei hi de jing thau jong blei be mi no tau jing thau jong blei mo te kide ki natural fiber kimde kum kitu ki bang ya phong pitem kini ki bang ya phong mangi menta kide ki synthetic kide ba shushna ubrio nde bang yo na kamarian ni sai da sing yem ya tep akan ka pot and rei kini ki sai ne ki bang ya phong kimde baro khai kimde ka jo kitu ki bangi phong mangi kini ki jan ka sha ba phong pi ki jan sam ki bangi phong na da bele ki be ki jan ki ba itana ki bangi phong ha ka mat ka jongi kimde ki ba long natural kimde ki ba yo na ka maria mon re uksai ren dia uksai kan phat utu ka cotton ki ong cotton mo uksai kan phat uturu de natural de no jing thong uni be de umi na u na usuk ki ong knyang ren dia da ka English ki ong silk te de natural fiber de natural ba mi na ka mariang hi ki ba mi na ka mariang mo ki de uksai ren dia uksai rusam uksai tu bang ni shet thong ki na rajuni gitu but umuka utuk sai muka le ubaram ha du kata but ru kunju ni dan sa uksai tasar ta tengim da longkaman hang ni hari khasi jongi hanre bolong kaman ni dan haka farm khyang jongi hapo shar law sotun udan mulberry silk utu ba she riam dhara ninda dan kijinya kho ala ni ngi phong gitu dhara dei gitu kidei na uta sai ure keteng mulberry silk dia ure sai rusam ban uta sai muka mo ki ang si am tu muka itu barem tam dia nama kita kadang orang ipi kini ka industry kini ka lokam thanjan ka jungi ka kam ban thanjan mo ban thanjan ka kila jong ngisngo kabun kam bahati kabun kam ngihap antre shitam ngihap antre minat
bangen nama bele yu kam dei ka ba pilai I ngatrai hapor ba phi hapor bi kong benda sai hikai phi ban wang yu te uksai ngathai ka shem jing e han dei ka por ka shem nang ta deng ha ban tre stam ha ban yo wi we pi we ha ban tamrung ha po kisnat ngisngo ko makasitam rei ka jingman to jong ka bun ha ka ne ka prathai ka ba menta bele ngai thu e phi phang ke kita ki sa ki ba yo an ka mariang namar ha ka prathai ka ba menta ki brio ke mya be shu ya kini ki sai kini ki bangi phang mangi kini ki santhate ki ba usna brio te usna brio ki te ki plastic nang ta de utan ksa tingi phang ha ka jan te ka chapoi ka por ba ha ka ni ka jing ka la jong ka mariang ka ba ka sngi ka shit hadu wo ka nang shit ka nang mi ki sngi ki snem nga thai pias ngo thu lo de ka ta ka ni ka climatic change ka ba ki ong ka lakta lo yang ni ba akan dan ka por ka banginam la sa ban phang ki ni ki jan pi song thu na po Germany na po France na ki we ki zaka na po America ki itan nat yung niuk sai thwi na po Germany lile yung niuk jak sai ki le ya ki jan sop khalung ye ki mattress khalung ban pan thia khalung ban pan dan kam na ka ban ta ki khalung ti kat no ngi I ba kan ni ka jing than jan ka jungi ka dan ka jing mun toy shi bun ken na man ta phim pat sung thu han rei ngan ya thu e phi pet ya ka nga thai phi ya sngau ya ka diwan đây mình ha cái này mình hầu snam arajar apu a New York ya ka Irisal village by itu da ka government by itu da ka tanat tourism mot ka tanat ka ba ya kinong Shanghai perthain dai ti kila itu ya ka kum kata ka Irisal village ya ka te ka diwan umdan satai namar bele yu hang tu ki bun ki nong than ki bari yu khyang rendia nam ta pa de om tang ba ki ri ki thir hi tok sai na u tu sok khyang nam ta pa de ki wi rong hi ki wi rong da ki ni ki salading na ki ai ki bakila ban yo na kamarian no laha nang ta pa de no tu etnar tu kun za mau mo bangi yo na khando baro khai ki le lot naturally te namang ta kada ko sarkar kala ithu bat ki long ro ki long than ki than hi kumni komba pi I kishna hi ru ye ki tu ki looms ki jong ki hot ka ne kala ban red ba ka ne ka kor ne kor than jan ka red ba ti kan support tang naman ta ki jan ki baret rei la sha le si sin da phila nang ki tu kan sadan sikiwe pada ki kuat kita ki flash shuttle frame loom ki ba phi phila ban kitu ki jan sampi kitu ki nara rendia phi I kitu ki de ki basna kitu ki flash shuttle loom te ki long ki baram phitep ya ka do jong ki ngathai phitep ya ka do jong ki de kum ta na do khat lai hajar khat sau hajar khat san hajar khat phra hajar ar phau hajar ar phu ar hajar ti kat nu ka long kan jing toy na ban ta ki long kami ki jongi ki bala le ya kan ka kam na do man shwa satu phitep la lo kan ni ngan ye thu khana ye phi kan ni ka jing than jan am hang ni hari bhoi ka long unique dan hang ni hari ha ka prathai baro ko wei ban le ya kan ni ka kom than jan ka ba ki nong bhoi ki le dei na ka ta ka da ni la yo ru ya ka Irisal village man ta ka ni ka Irisal village ka la pau ha ka map jong ka prathai kala don ha barok wei ka prathai menta kitip ki bana sha kanu ka pat kanu ka benta jong ka prathai kitip bakadan kata ka Irisal village ha po Meghalaya bat ki kwa ban ban petka ya kata ban yo iya kita ki jan ki ba koridor ki ba long natural ki ba la yo hina kita ki jing thau ki ba ublei la thau ti bat kum ju ru ka ba song tanat ka long ka ba ka sarkar ru kala ithu bat bangi na yo manta ya ka GI tag ka mon ka GI tag ni la yo mana ka ni na manta jong rendia ti bat ki ka ni yo ru ka ba ka GI tag jong khasi handlooms ti ka ni ka GI tag ka mon kum nu ba ka mdan sho bala ban kam trai ya ka mdan sho nong Assam ne manu bala ban kam trai ya kata karendia hi de ka ba mi bet na ri boy
kata ka certificate ka GI tag kila ai na ka sarkar kila itu menta bat ka perthai baro ko we si sien bala ai kata ka GI tag kum kani ka jan na ai ka GI tag mod haka tu ka GI tag unda no QR code ru ba ladaskan ya kata kila bantem na dong sa phang kani ka jan ha bala penmi ya ka kumno la wi rong ya ka kumno la shna ya ka bat ya ka kerteng jong itu ibathan ya ka na ka jan pa de kami ka fashion katakan ke fashion industry ni em ye yat ngai ki fi ki ki ba yat ko ram ki models ki ba ni ki ki riam ki jong ki that is the fashion industry katakan ka fashion industry ka bangi namar ba na habien jong ka bamte ni hab hiban phong jan next kawan ka jan uburi unu hab hiban phong jan na kada ni hab ban ki nong than jan la da am dan nong than jan ne engin yo jan ka ding ni la da am dan nong than jan ne engin yo jan la da dan u nong rat ne engin yo bam kum juru la dam dan ki nong than jan ne engin yo ki jan namar kada ni Pideban semaku baka ni ka industry ka ni ka rukom thanjan ka de ka industry ka bandang kieu susu saprang kam tam le hakini ki ribhoi jungi ni sngo sang rong ba namar deitang hari bhoi hi bangi dan kini nakari khasi jantia khambun ki weavers ni dan chani ngabadan hari bhoi ngebun kam det ni bun kam bet sipang kuma ong phi menen ka dan ki inauguration jong ki training hanong po menta ka sngi hang ni kumta bet man la ka sngi nang ta bade naka sarkaru ki menta kila phai khmat chaki nong than jan ma ki smol thu bakani kamde tang naka banta ka textile na banta ki jan phong rei ka khring ru ya ka kadan ka tourism kadan ka potential for tourism ru namar ba ki bri kim pa ji i te menta undo wan ki bri bena bar ka nu kin temen ban i ka tu program than jan jong phi ka nu kin temen ka nu kin stanat ba habadi kini ki jan kadai ni shupet yum ni ngem song kodram ne ka story ka badan hang ne ka khana ka badan haba pen mi yang ni ka jan ka ta ken ke de ka badi uphareng uwat ya ka ta ka de ka story ka ta ka jing kodor jong ka ni ka jan ka shong ba ki khti ba pen mi ya ka ni ki long than ki jong ki khti ki ba pen mi ya ka ni ki penan kam ye ka khli ki penan kam ni ki khti ki jong ki penan kam long kita tresitam man penmi ya kan ka jan ban ka bas ngoten lat nadu nga ong ipi nadu ka kam ri khnyang hadu ka kam man penmi ya kan ka jan ka we ka brio ka le ka rio khnyang ka sei ka no ka jin ngoten lat hapo bangawan ning kong sari bhai ti phinga ngada ngoten lat bha ngada ngok komen sibun bangayo kalat bangan tresene sa bhai ken ti Nreya kini ki area jong ping em jutep kini baro khat baro slenter ki umran ki em judan kubat ko sling ru kini ki basakmat dan nong thanjan ti menta ka ni stonat ba hakwinai nga lalingo kan bai ong iba hakwinai no hakwinai ngam la ban modot to nga last stonat palat menta ti kwinai will be in the map kan ka kwinai kan dan hakama jong ka perthai lese hakoi ka sin kan sadana ka map jong ka perthai ban menta mangiru hangi ngilaban concentrate ha ka kuinai la syakin sabun kinong khan yang ni but kijing yarap na ka sarkar ngidan kembang ong ya fi kita nang ta pa dia menta ngidan sa kubai men ka tourism integrated textile tourism complex ka badan ha longpo kimpat pli kin sa pli sawan pet hang turu nda ka la pli ya ka ngin sa pli maybe by first week of December ngin sa invite bakin yawan kanang ba pinyawan ba pinyo i katnu ka hangtu ka dan ka jaka ri khnyang hangtu ka dan ka jaka baki thir yoksai hakaju ka jaka ka dan ka jaka ka ba ka baki wi ram hakaju ka jaka ki thande ki jan ban dala de thane kita ki jan ka dan ka april ro hangta kadang kau section kabak dan ba kinsu kita kijan te kalong all in one but haka haringkat lambat kata hak bai pat ke building ke bai tenat bah ka jaka kai tenat bah kita ki building du haka tak bai ke building pat de kidan ke restaurant te kidan du kini ki cottages ngidan kini ki asam type
cottages kiba kila shna ki kum ban syang bansa ki be tourist ki bawan na bat